khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka East Jaintia Hills mynta ka 11 tarik Naitung 2024 ki la pyntip ba la ïoh ban kem ïa uwei uba suba don kti ban pynïap ïa ki saw ngut ha shnong Umpling. Lah ban pynkynmaw ba ha ka 6 tarik Naitung 2024, saw ngut ki briew kiba la shah pynïap dusmon da kaba shah teh lang hajuh ïa ki kti ki kjat bad shah mait da ki kynja wait na khlieh bad ryndang, bad ïa kine ki briew la lap da ki paidbah ha lyndet ka ïew Umpling. Na pdeng kine ki saw ngut la ïoh ban ithuh kyrteng ïa lai ngut kiba la tip kyrteng kum u Ravi Rai, 23 snem ka rta, uba dei na ka shnong Ilam ha Mechi Pradesh, Nepal, u Rajesh Rai, 26 snem ka rta, na ka shnong Dharan Sunsari kaba ha Koshi Anchal, Nepal, bad uwei pat u Nazar Kyndait, 33 snem ka rta, uba dei na ka shnong Dkhiah, East Pohshnong, East Jaintia Hills District. U Superintendent of Police ka East Jaintia Hills u la ïathuh ba ki pulit ki la ïoh ban kem ïa uwei uba suba don kti ha kane ka kam runar, bad ka jingtohkit ka dang ïaid ban ïoh kem sa ïa kiwei pat kiba don kti ha kane ka kam. Ïa ka kyrteng jong utei uba shah kem la buhrieh da ki pulit khnang ba ka jingtohkit kan ym thut, la ong u SP.